Haka jingla ban yo ban itho dor lingba ka jingdan ki bala batai haba draw dor ki Shipai ki lala ban bot din yakini ki Lehnoh jong ka laskar i Taiba LET ki badan ko malai ngut haka ba arngot naki ki de ki bana sabari India wat weu de basa ha Jammu and Kashmir. Nakajing yo e ka dor jong ki lingba ka ba draw dor ki bor Shipai ki lala ru ban yo priang ya ka dor jong ki ni ki Lehnoh ka bala plat pat ba da ki tenat sentiat bor pahara haka ar pulai tarik yo yang arajar pusan kata tang hadien shisngi jong ka jingsha thambor ka ba sirkai ha Jammu and Kashmir pahalgam ka bala penyap ya ar pu prangot ki nong jongok kai prathai ka resistance front ka badai ka proxy jong ka seng Lehnoh ka bala syak khang persya ka badan ha Pakistan ka laskar i Taiba LET ka bala seng daw Hafiz Said kala shim ya ka jingkit khli halor ka te ka jing thambor ka bala ja ka ar pu ar tarik yoyong araja ar pusan hak jing bot dien jong Shipai hadien ka jing yok pediang yakidur la yok ban pediang yaki jing tip bak Shipai hak jing trailang bat ki CRPF bat ki pulet ka Jammu and Kashmir kilapoi hak Kulgam district ban Mariapoi hak te ka district laong bakala don ka jing ther kuli bat ki Lehnoh hak jing siat ki Shipai ki la yok ban pen kolon yap yo wei u Lehnoh u bala don ka jing dei ka be jan ba bat ki laingot ki wei pat ki Lehnoh ki badan kti hak jing thambor ha pahalgam hinnen gasngi u bala itho kerteng kum u Kulgams Junaid kumban supen kan mau kat kum ke jingya thu jong ki bala lat em nen kasngi ki Lehnoh shwaban penyap ki da keli yaki ke e kan yam jong ki ban nang ta ki la siat yap ya ki te ki briu habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoi ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya